kubor baman kesni awan lam shipi da unang yalam news. Yung aging kalama Chapanga services yung office yung the district child protection unit. The Khynnah district child protection unit the function go the dos nam am ja Phat. Yung district child protection unit the implement hapo ro district hapo India. The hapo ga district yung the implement ga ho ja Phat. The Khynnah office yung the krei kami ki Khynnah ki wa hapo khat pras na mirata ki wa em kam ye jing da ki Khynnah ki jing ban Khynnah wa ban ben cha ban ben Khynnah wa ben em kam bakla te ye kini ki Khynnah dapat jaga office yang kam ju le dai wa kre lam ni bagi ki stakeholders te ye kini ki Khynnah em gi ar banta te nangkong chi banta do kita ki wapagi ini Khynnah gon chibanta to ga ki children in need of care and protection ti ki Khynnah children in need of care and protection ki kita ki Khynnah ki wa hab hapo to ga children in need of care and protection wa ki CNCP ti ki Khynnah ki wa hab hapo yang CNCP to ki Khynnah tentu anga to ki Khynnah ki mempa de ki Khynnah ki cha ban ben cha le ben ki Khynnah ki cha le be jot ba sexual assault te ki Khynnah ki wa wiar kam tuma ki missing child nei te wan ki Khynnah ki wa em jing duna le pa ji tang refer wan ni chaga concern office wan go pa yegi ek disability but ka kam jungi ka di bangin ai ka jing ngotho but ka jing shai halor ka an but ki an ki banyarap but banyadai ki breu Sementara sengi wan ra IP kani ka jing ngotho pa jing shai halor ka Jingïashongkha Khynnah but ka an ka ong halor kani ka Jingïashongkha Tia po West Ganges Hills District labun pha ki case ki ba ki Khynnah ki badang dunai ka khat pasnem ki Khynnah kan kai but usunrang badunai ka arkuai snem ki Jingïashongkha but kadi ka wan ra sibun ki jing ya ka kan kai ye khalung usunrang kawai de halor ka met ka Phat ka jing long kan thei jong ka tu ka Khynnah but iti khalung badang khan ka kami ka badang Khynnah Banyo iki kubor baman kesni subha ban subscribe ka channel unang yalam news. Kublai shibu